Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 21 haduh 30. Hynrei ïa ka hok kaba ka aiñ u Moses bad ki nongïathuhlypa ki sakhi la pynpaw mynta shabar jong ka aiñ. Ka dei kata ka hok jong U Blei kaba wan lyngba ka jingngeit ha kito baroh kiba ngeit ha u Jisu Khrist khlem jingïapher. Baroh ki briew ki leh pop bad ki da donkam ïa u Jisu Khrist. Ïa ki la pynman hok ei mynta da ka jingai U Blei lyngba ka jingsiewspah ba la pyndep ha u Khrist Jisu. Da ka snam jong u, U Blei u la pynlong ïa u ka lad pynïasuk na ka bynta baroh kiba ngeit. U la leh ïa kane ban pynpaw ïa la ka hok, namar ba ha ka jingïaishah slem jong u, ym shym da patiaw eh ïa ki pop ba la leh mynshuwa. U la leh ïa kane ban pyni mynta ba u long uba hok bad u pynman hok ïa uba ngeit ha u Jisu. Kumta shaei ka jingkop sarong jong phi? Kam don jaka hangne. Da ka aiñ aïu sha? Ka jong ki jingleh? Da lei lei ruh em. Da ka aiñ jong ka jingngeit keiñ. Naba ngi bat ba u briew u man hok da ka jingngeit bad ym dei da ka jingrakhe ïa ka aiñ. Hato U Blei u dei tang ïa ki Jiw? Ym dei mo se u jong ki Jentil ruh? U jong ki Jentil ruh khlem artatien. U dei ujuh U Blei uba pynman hok ïa kiba la ot sher bad ïa ki bym ot sher halor ka nongrim jong ka jingngeit. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 130, ka dkhot 1 haduh 6. Na trai ka liewlong nga pyrta sha me, ko Trai, ko Trai, to sngap ïa ka ktien jong nga. To shahshkor ïa ka ktien jingkyrpad jong nga. Lada ko Trai me kheiñ ïa ki jingleh bymman, ko Kynrad, mano keiñ ba lah ban biang? Hynrei haba me don ka jingmap, na kane ka daw ngi burom ïa me. Nga shaniah ha U Trai, ka mynsiem jong nga ka shaniah ha ka ktien jong u. Ka mynsiem jong nga ka ap ïa U Trai kham palat ïa u nongap phira uba ap ïa ka step. Kumba u nongap phira u khmih lynti ïa ka step. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 47 haduh 54. Kordit ïa phi, phi tei ki jingtep ba itynnad na ka bynta ki nongïathuhlypa, ïa kito ki nongïathuhlypa ba la pynïap da ki kpa tymmen jong phi. Phi hi phi mynjur ïa ka jingleh ki kpa tymmen jong phi, naba ki la pynïap ïa ki nongïathuhlypa bad phi tei mot ïa ki. Na kane ka daw ka jingstad U Blei ka long, ka la ong, ngan phah ha ki ki nongïathuhlypa bad ki apostol, kin pynïap katto katne ngut na ki, bad kin ban beiñ ïa kiwei pat. Kumta ïa ki briew jong kane ka juk yn sa ai saja namar ka jingpynïap ïa ki nongïathuhlypa, naduh ba seng ïa ka pyrthei, naduh ka snam u Abel haduh ka snam u Zekhariah, ïa uba la pynïap hapdeng ka duwan bad ka jaka kyntang. Hooid keiñ ïa ki briew jong kane ka juk yn sa pynsaja na ka bynta kine baroh. Kordit ïa phi, ko stad aiñ, phi bat ïa u shabi ka jingstad, ïa lade phim treh rung, bad phi khanglad ïa kiwei kiba pyrshang ban rung. Ynda u Jisu u la leit noh na kata ka jaka, ki stad aiñ bad ki Pharisi ki la sdang ban woh dong ïa u tyngeh tyngeh bad ban kylli ïa u har rukom. Ki dang pyrshang ban riam buit ïa u bad ban kem daw ïa u, ïoh u kum kren bakla ei ei. Ka Gospel jong U Trai.